Blay pi way sinpat nga piliang subhay pi siya ka retreat sun minute kena kiri ka amen channel faithful and true ni piliang subhay pi siya kani kajing pusan ban ngam jilu hari jing a day baru blay bad lemai jo kani ka channel nga comment ba pi yo ya kajing mentoy ha kajing imen sim jang pi bad kam tame ba ya day bad blay kajing pusan kani ka sngi ka day kajing long khui kalong kajing yale pan poi sya kajing janai kut ba pusan mata ka sngi isim naka cici ba ar jong Paulus apostol sya ki Korint long ba khat ar khat khandai ngakop sngo bha ha kajing telot junga ba ka bor kris kandup syongsa hanga hakane por ting pencarjar elde pencai elde bat ngin duai ko try ngatip ba medon bat nga ngai ha kajing yai ne ka chong me to yang hajan junga mata ka sngi habaro kajing jia pangan ya kentut kajing pusat ni im haka im lang saalang berkajuk kebat thamai ki barok khoi ki kum haka jinglong kebat ki stat lane ki phalo nakadau jong kajing ki stat jong ka technology ki kebami kalong nya kenduk lenter ya kajing kela ki pa stat ya ki ba omla banom pediang bat ki pa tabluk ya kajing im jongi kalak ta'aru ya keperkhat keperdain ke jongi bat kumno ngipet ya kajing im ujon pol ba ar ba koi urapan pau ya kepadai ba menta ni im ha culture ba thamai taki tin ke ba thamai kom perkhat perdain ke ba thamai bat kirkom trikam ru ke ba thamai kini siapa kajing thok jemu bertengah Mission of the Redeemer number 37 kajing im jengi kelalong kabenta kajing sengubah ban i ya kipa sengu tenat bat kipa pen sengu bangi hakane kabenta jinglong ban long saki ya kajing khoi jing kentang kolong kapa kham dei por bat ka badon kam kerke ngidon kam ya ki breu ki ban wanra jing per lomba ka kom im ba per jongki ngidon kam ban ken mau ba ka jing khoi kam dei ka jing long jongki tu bela poi ha kerdan jong ka jing long janai watla ngidon ki jing trot ngiale ban poi sha ka jing janai ni priang ya kajing long tlot jengi bat ni kiu ha kajing im jengi ha kajing ya khun jengi ni la se pan rem ne ban sngo sa din nim de pat pan ken ran din ne ban su keno kani kadai ka ba ni hap ban ya le baro isi jing im ken mau ublei uyai ap nyau ya kijing ya kun ki jongi bat ya kijing temu ba jongi ru ban yale ban poi sya kijing janai wat nam singa kudla namar ba phim job Paulus ba khoi lo ang nga kop singa ba ha kijing tolot jonga ba kabor kris kadup syangsa hanga siti ba ar korin long khat ar khat khandai pikin mau na em ya ka kular ujisu ya utu unong tu menta ka singi pindon ringkar bat nga paradise ibal sim na gospel kum Lukas mang ar pulai khat sau pulai ka jingkhoi ka dei ka pa ublei ujit ya ki patlot kum ma phi manga bat udang ai bor ya nila ban sedang biang sai si wat ada ngim syam la job
kajing keli yang ni mentah kalong kum kajing pusan ke ai ki papen kan randin yang pan pediang ye kajing khot ublai sya kajing long khoi tungi penkut ya kan kajing pusan terbangi ong penyiduai hau blai ko blai toi snai yang punang pop hak sa pa berkun amat sem bakoi amen yang it papila yo jingmut kumno banyale pan poi saka jinglong bakoi nang ya yale man kasni ngilang kibriu ki patrot tamakum keruk sabo Paulus lai putrai un kersan yang but ngin sa job hakawai kasni to in saya keduk pian sakoi pat kasing sajai marman kasing sajai ngawan ra syapi ya ada jing puson retreat 3 minit